Bishbuni Pibaro ki Parlok, Kibabudin Yagnika Kubor, Hakabede, but Kitab, Jung Daniel, but Jimpan Pau, Kantame, having M. Kibakadu, Bagibabun, Gibriu, Gidon Shibun, Gijinkli, Bantip Lanu, Try in one, Bagi Eki Jingjia, Kibadebanjia, Shwabo, Cheese in one. Bagi happening Jung Gijing Bagi Jingjanja, Ublay I Kubor, Jung Petingan, but Nis no Tikna, Bakat Bangi Play a Bible. Ni shem shisha bu jisu ula janwan but ni don ka kamram bangin le hagini gisni kum gibriu jung blay ban kre ki jingwan arsin jo te hashwa bangin ya pranga ko banai kublay ya ki panelist pastor is Camlon, pastor Calvin Tangliang but pastor forget me not langsyang kublay shibun ya ka po jong pi but shwaba ngin ya kren ni subject ka jadi but kapor kabajrong tam hagijing itu lupa ngakua banginya pandemik jungi hagijing dua ngkerpat ya pastor Calvin Tangliang menyelami ni hagijing dua tungi dua kupa jing pahabeneng nyangu emetrai na kabenta kene kapor kabamela yangi kublai shibun bangi nang yo kum kene kalat ya kaban ya puli ya ketien kabakot ka jongme bat kamdam ya kaban ya sam ya kene kijing shisha kabapala kabamela ai shangi kot atrai bapaha lengba kitab ke jong Daniel bat jing penpau pada oi atrai kede ki kubor kiba yarap yangi pengin pen krek naga bentah kecingwan ke basin ke jongme ke kuingi baro sangut kiba yashim bentah pat ke kuru kumju ya gitu kiba pet pat kiba sengap ya kene ke kubor terus ngau ya kene ke jing doai ke jongi damai ke de baro mi pan ke keteng ke jong Jesu amen kubli shibun nilai keren hakini ki tayo ki beladab no ya ke kitab Daniel R ke kitab Daniel nyo bakidan ke jinga day balana pensyai shishu kan bangi jam kowe kelenong si kowe pat kelenong lana pensyai bat lanang ai ki jingjia ki ba kham kerpang ban pen krek yangi bangin tip kumno bangi ban le kum mengalong haswa begini ki jinga tu pa ki ba angi yo snow na ka Bible ki rap ngi ban pen krek na ta ke jingwan ase ju Jesus bat kumno ngi de ban em hagini ki singi kum ki breu ki jong blai te ngakua bangin ya pe biang ya ke jinglam prang ha ke bade ba ke kitab udania kalau ke pra ha ke bangi dang shu ya keren ha kini ki tayo ki balai no ngakua ban pen i ha kini ke por ya kini ke dur Tengai pila banyo i ya kene ka dur ka kitab udania kalau ke pra ke khat ke beningkong kum ke jinglam prang ke balengkot ha kini ke por ke de ha ke senam ke balai jo ke jing sensyar jo usem belshasar sem ba Daniel ulo i ya ke jing tu pau bar ke ne ke jing tu pau kala wanra shibun ki jing kli wat hu Daniel namar don ki bentai ke ba umla ban skoto lari pe Daniel ke ba pra ke khat ke ba ar ni sia bang ni bakat ba udon ha kata ke jing tu pau ha hang ni hajan jong ko wa ulai kemudian ha Shushan ulo yo i kini ki artli ki merat we yo i ba udai ulang brot but law ba ni ulang brot udan artli ki reng ka we ka ba kham jrong ba ka we ka ba kham lengkot but kat ba udang pek yo ni ulang brot law ba yo i sai we ulang so mo ba uni ulang so mo ula hiar but ula yele yo ni ulang brot but uni ulang so mo udan ka we reng happening to ki artli ki khmat jo but ula don ke jimitar but ula le yu ta ulang brot te ke ke bajia kalong ba ula pakhu yu ta ulang brot but ula pen khen baro artli ki reng jong ta ulang brot but hadin kata long ba ka reng kala pen no but lami sa south li ki reng na sau ki le air
Ti uni u langsung mo ubdan kawe kareng long bakal kenok kareng jo bal hadin kita kimi sau teliki reng. Bal alami kita ki sau teliki reng ke Bible ke itu yang ini haga kitab Daniel prakandai bakami sakawe pat kareng kabarit. Ti kani kareng kabarit pat kala job ya kita ki sau teliki reng ki bami hadin jong kata kawe kareng kabadon burom. Ti kani kareng kabarit lale ayu long bakala kala crowd kala beteng ban pensitom ye gibriu jo play kala penkelon ye ying bakentang kala pen ijrino ye jing aingu thang ba kala bread ye jing sha khandau te hadin kani long bau angel Gabriel ulatai ye gani jing itu pau unu batai ye kata ke jing itu pau kade hadin ba kelawan ke jingkli na uwe na pedeng kirusai ka ba ong kat muslim ba kata ke reng ka beriat kan bread yang kita kandau nang tan pen ijli ya ka kentang jo blai te ka jubab na beneng kalong ba komba hajar lais pa smi te u Gabriel ula batai dari pe Daniel pra puang ba utau ulang brot badan atli kireng kawe kapalang lengkot pat jrong kayeng ka himamit pat Persia bat ngitip hi hak history ba ka Persia ka kam klan man ka mit de number kata katau kawe ka jrong bat kawe ka kam lengkot but they house them sons pa life khandai baka hima Babylon kala kelano hakapor ba uyo ya kene ke jitu pau long ba u Daniel udon happening juga jing sosial juga hima Babylon khat ars nem shua ka jing kelon ulayo ya kene ke jitu pau te kum ta ka kitab u Daniel ka sedang bet da ka hima mit bat Persia ka ban pen kelano ya ka hima Babylon usam sam spa lai khnai pasensya do usam lai spa lai puai din juga ni ka hima pat long ba utau long somo uyeng pat ya ka hima Greece ban ong makatu ka reng ka badon buram ka yeng ya usim election of a crowd bad long bola job ya kepercaya berkawai uni uklam kenduk kendau kapen i gajing stat jo ubat lo ong makata ka reng ka berit kala ayu kata ka reng ka berit lo makala kenno bar kala lami south liki reng ka bayeng ya saungut ki general hakahima ka jong Alexander hadin ka jingyap lo jo nomor bo undon kun ban simpateng ya ka khat de kom ta hapeng kini general ukasndar Lysimachus Ptolemy but Seleucus la ya pia la penyebentano ya kahima Greece tikani kahima ro kamne Islam kai ka ba ngio i kalong haga kitab jung Daniel pra bakami kareng ka berit lading pe ya ka jing trekam juga ni kareng ka berit ngila bat pendestream ya ni kareng berit bar ka kitab jung Daniel kalong ka ba hinyau ka ba pra ba ong bakat kum ka kitab Daniel hiu pra kani kareng ka berit kami hadin juga Greece hendai kami hadin jong ki shiphout likireng namal ngitip ba hadin jong hima Greece kawan ke hima Rome udon utu umrat uba eating ubadon shiphout likireng tekane ke hima Rome kabayeng ka pagan Rome deh kani ke senam jong ke jing sensya jong ka hima Rome balakai pres lasak na pna pres hendai kani ke hima la kolono la pat no shiphout likihima bahkan kami nak ni ki shiphout likihima ban job ya lai teliki hima kata generally ostrogoths bundles badeu sam pa laibu pra bakalayo e kabor jongka ti kan kareng kabarit kade kaju kareng kabarit kabakren hak kitab Daniel pra bat ni snotu angni bakala bread e gaji shisha bat long bakala penstam benyi ko nar usam pa laibu pra namah din pa laibu pra kani kareng kabarit kabatip ya kakum ka papal room ka room kabala kristan long bakala sedang mat penstam ben ye gibriu jo blai bat bread e gaji shisha kandau te ya kani ka jing batai long ba Gabriel ula batai Henry ka ei ka bo Gabriel shim la batai ka de ka arhajar lais ba sngi ka ei ka bo ong ya Daniel la ni pe Daniel pra pura pyu ong ya Daniel pendai no e ka de ka jing tulpa dan ula yap ler ba shim la snotho te kani ka nong ka pra ka kut da ka jing bam snotho jung Daniel Henry number ba Daniel ula abslam ya ga jing pendet jo ga jing tulpa jo ga jing long rao jo ki khut Israel ha Babylon ni mention ba ki de bandan ha Babylon tang nyo posnam te long ba haga lenong ka ba khandai nio i ba Daniel uduai shu blai upan map do blai ki pop jong ga jat benriu Israel ni Jew udang perkhat ba ka arja lais pa sni dan Islam ka de ka jing penjalan ni ka por ba ki ha pandang don ha Babylon ti duai shu blai shim la snoto bat kani kalanong ka bakhandai la tho hadin khat lai snem nadu kalanong ka pra joge ting itu pa
ti u angel lawan hang ni angel Gabriel belong Daniel ngalawan tun slutu ya me ya arja spa ti kani ka jing lam prang kat por ban pek ya kani ka jing thu pa jong ka por ka ba jrong tam ha ka Bible ani ka jing thu pa jong ka Bible ban ka kwa ban sedang ban klik ni ka jing kli ya i pas Albert ka ka jing sedang jong ka jing thu pa Shaphang ka arhajar lais pa sni bat ki nyop ho tayo hadu katnu ka jingjrong jong ka ni ka po Lisbon nam ta ga jikeli hoy ya kani lakran ha ka kitab Daniel kolonong baprar ko khatsau ka baytu yangi hadu arhajar lais pa sni bat ngisutu kum ka Bible ba kasisni ka yang kasisnam hadu arhajar lais pa snam but habangi nikwa mantep ya kajing stang ya kajing na kajing ken kumnung inyo ngilaya kuranteng ya kani but ka Bible ko ong kum Daniel kolonong ka bakndai ka ba arfustan totip na magata patos no tu ba na kata kajing mi no jong kata ka hukum ya gaban pentmai ba bante ya ka Jerusalem ya tau balasle tau skim ken kalong nyop tayo but Henry po tayo ante pat yaka but kilintish nong but kikaray ha kipor ba jinjar ken ngisuto ba kajing stang jong ka arhaja la ispa snam kasdang hadin bami ka hukum ante pat ya ka Jerusalem but ngilay kran ya gani ba kidon south li kisnam akaway gade sanspa like ponrio ya ka bangim shem la nyo namar ba gade ka hukum kabalai usairos taman tepat ya ka tempel barusnam sanspa arpo kabalai do Darius kadai tang ka hukum kaban tepat ya ka tempel hukum ka jingput mai Henry ka Bible ko ang ya kaban tepat ya ka Jerusalem kam ka jingmi ka hukum ngisyam bat ninyo bo nam sospa san punyo ka hukum kabalai do im atak ses pon kong katkum Esra kalonong kabahnyo katwe do April ni pediang ya kani na marba kani kade ka jipstang jo jingkheng ya kata ka ahaja laispa snam kuplishbon Shibun ya ka jing batai jong ki bagani ka arja laispa sni ko ong ka sedang hadin bala peni ko hos nam saus pa sang punyo but ladangi pej hang ni kani ka ajalai spa sni ka sana ka nyu tayo ko mapiong but ladangi ni pej biang kani ka nyu tayo lada ni ken shisngi ka long shisnam kamut kada bonong saus pa kana kusnam dai saus pa kana kusnam nadu saus san nyu kan yalam yang isu snam lai pusau hadin jo grace tinga kwa ban clear kani ka por ya ipas Kevin ke ka bajia ha ka bukut jong ki nyu tayo tang haki kiba ya ka gospel la yalap Lisbon jikeli ka bajia ka bakut jong ka nyopo tayo dai iba hot shwa ka ne ka snam live ho saw edi ya ka gospel la yalap ya ka tang shaki chiu kata ka dai shwa jong no snam live ho saw ya ka gospel la yalap tang shaki chiu Henry ha dian jong ka ne ka live ho saw edi ba ong ba ka judge ben riu jiu leng ba ka dor bar ba ka jong ka balong ka dor bar jong ka Sanhedrin kala kentat yo Jisu ko Mesaya at ru yo Stephen lalan temau ha kabakot jong kanega nyopo yo kata ka dei hau lai pusau edi yo Stephen lalan temau yo balong u mater ani utau nong sya penyap u beningkong na ka benta u Jisu na ka benta ka jingalap ka jong u yo Jisu Christ but dei na du nang ni ya ka gospel layalap ru syaki gentle ta kubre shibun kalong ba shay ba gospel shwa ka nyu tayo ne shwa usnam lai pusau hadin Chris ka jing lap ka dei betangi ki jiu
Te ngakwa ban kelipat ya I pastor forget me not. Hadirin jong ka life sao hadirin Chris pat. Ki but layalap ya ke gospel but balay. Yanu layalap ya ke gospel but balay kani ke gospel day banyalap hakini gibriu. Sibon ya ke jengkeli ngia iba marsen kut jongka nyepeu tiau ke balakut ha ulai pusau idi ba kumbala batai da I pastor Calvin by ke gospel baki jiu kila kentai ya ke jing priang ya jisu kum mesaya kum nong penim but ya ki kristan ha tu kepor la pen stomben la pen sepret iki da ki jiu but kila lek keleng ki jaka kidon ki balik sa Samaria kidon ki balik sa ki wei pat ki jaka ate hakata kepor bala plipat iki kalat ya ke bakin yo lat banilap ya ke gospel sa ki gentil kum u Philip ulalek yalap ya ke gospel sa ki nong Samaria langi puli kam ya apostol nong wapra kedkot naduk ke basau basan bat ha kalau nong ke bapra naduk kedkot ke bar pun riu pat ngisem haktu ba u Philip ulayalap pat ya u Jisu kum uta u ulang brot belasya penyiap ha ba ula puli ya kitab Isaya bat lapan baptis ya uni uyunok da u Philip hangtu hawa te bat ka deiro kapor ba hakba kumal batai ba ya Stephen lan themau haktu kapor ba u sol u balik ban pensistem ben ya ki kristan uladon ya ka jingkelah ka ba ublay ula khot yu hak lenti sa Damascus bat kumta une u sol ulalong uta u apostol uban yalap ya gospel sa ki gentil ngakaban puli ka we ka khot kikam ya apostol iwe khatsan ga ongkum ne hanre utrai ula ong hau to khilet no naba uta ulong u atir balajit hanga ya kabankit ya kakerteng jonga hakmat ki gentil barkis im barki khon Israel de hani nyu iya ka jingkhot ka jong blay ya usol haba ula ong hau Ananias ba unlet sa usol namar une udre ubriu jonga ubalajit jonga banlet ya lap ya ka gospel sa ki gentil sex im bat sa ki weipat ki breu kadaw kalong ba ka jinglet yalap ya ka gospel sa ki gentil kalong hiba kila kentai ya Jisu kum umesaya unang penim jongki Kubri shibon tingi ngisngoto ba kajinglap sya ki gentle kadika kajing thu ka jong play ba ka gospel kanno kajing pen em ya baro ki jiu ki Greek bat ka wei ka bangi ngisyam ru kuma kumban pen I ba kaladai sya ka po ba ka gospel kan ne ma kisyam jing wat ka po jong ki apostol ban priang ba kide banyalap sya ki gentle namar bagadon ke jinga pen ya klat apding ki jiu ki gentle te nakwa ban kli sakaway per ke jingli ya ipas albert namang ye crunch pang ka ka por ka bajrong tam ha ka jinga thulupa jong ka bible te kane ka por ka bajrong ka di jar lai spa sngi na dengi pet hi ka jing ken brio imar kane ka por ka balung ko tang jar lai spa sngi hindai ka jing mur jong kane ka por jar lai spa sngi ka hatu kamut be jar lai spa sngi Kublish pun namta katu kecikali haba ngipai sya ke Bible namar ke Bible haba kekren ya kicing itu lupa ngiha banwat ya kidau ngiha banwat ya kicing ken jing dia lani kiparsi bagi suatu di haka Bible ngisyam kum ke kitab jing ken kalau no bakat sau bat kedekat ke balai kusau nangta ke kitab Ezekiel kalau no basau kedekat bahan beliau esingan puli kedekat jong u Ezekiel kalai ngebubut ko ong ni kawai kesni ya kesisnam ngalabu ya kata hami ngisutu kum kajingnya tulpa jong ka Bible haba ka Bible ka kran haba kran ikisni lani kikenta kanta me ya kesni bang ya kran menta kasisni hakmat ublay kum kajing tulpa kayang ya kesisnam araja laispa sni kabamut araja laispa snam bishpun kulishibon ya ki jing bata pi tinga kwa ya pi parlok ki ba puli kani ka lendong ba ngimde ban shim ba kani ka arja lais pas ni kan nong be thik kumangi ken ka we gasni argasni kan nong be kumta ka Bible ki jing thul pa jong ka Bible ka shisni ka yeng ka shisnam te
namar bangila snutu ya gani kanira bingi bangin kam snutu namar hakani ka arjalai spa sngi kum bangila ikran mencem tayo hakani kala nong ka bakhandai ka sedang da ka nyu phau tayo ane ka saus pa khandai post ne saus pa khandai post nam ban ka kut haus nam lai pu sau hadin balakan tat no namar kani ka nyu phau tayo kani ka por ko blai aila ya ke ban jiu ban kala ka mo kala kan tat no ti hapdeng jo kani ka arjalai spa sngi dang don biang sri par ka por namangi nilai keren hak kitab dan pra bakareng kabret ke jisya madan nang ta ka penshitam yikibriu ke joblai tinga kwa ban nginya tak khendet ya kani ka reng kabaret bat nginya pet ya ke jing kam jongka ya ka ba lakren hak baide bat kapor bala aya ka bat ong makani ka reng kabaret kadon kapor tipor bat shiting por tinga kwa ban kli pas Calvin ban batai kamut ayu kenika kapor kipor kabala kran hak kita Daniel nyo arpsande ya kapor jongka bal ai kenika reng kabaret Tak boleh sibuan. Kajing day bat kani ay kajing muat jong kani ka por kipor bat kistepor. Kumbala batay dari Pastor Skamlan bat bala puli na Ezekiel sound real baru jingkain kat saw lai pusau kabetu yang iba ka shisngi ka yang ka shisnam. Di haba kran ya kani ka por ka mut ka tau ya ka shisnam. Shisnam. Di haga shisnam ngidon kumba laispa andriu posni. Laispa andriu posni haga shisnam. Namar ba ka shisngi ka yang ya ka shisnam haga jingya tu lupa. Jong Daniel ba jingpan pau kumta ka ni ka shisnam lani ka ni ka por ka tau ru ya ka laispa andriu po snam. Laispa andriu posni laispa andriu posnam. Nang ta ki por kapor katai ka yang ya ka arsnam dai kapor kipor ka dai arsnam ti ha arsnam ladangi kailang arsnam kalai spa and reposni but sa plus biasa chisnam ka bamut ngiyo anyo spa arpo snam new spa arpo sni na snam tenamar balai baka ngi ong baka ka shisngi ka yang chisnam but kumta ta kapor kadai kachisnam kipor kadai arsnam nangta idon ro ikane kachi she half a time ma she tempor ka bamot ya kachi ka kane kachi tempor lada ken kadai kami kumba chispa prapo snam te kapor kadai chisnam kipor kadai arsnam she tempor kadai ka shiteng snam dengan try ni kani ke chispa lai post ni hot kani ke chispa andru post ni lese gidon ki benai ki bala bantam handai kani ke cing en ke balong ki babun ki benai lai spa andru post ni kadai ke kum ke cingken ke jong ki jiu maswamo lese hagini ki hagani ki por jongi kala ban ya per kandiat handai kani kat kum ke cingken ke jong ki jiu kami laispa andri posni dengan try kani ka por ki por ka ba don kami ngi bengin sutu tang katai ka por ka yang chisnam ki por ka yang ki arsnam nanta ki shiteng por ki yang ya ki shiteng snam ko beli shibun ya ke shai but ngisut ba kani ka por ka ba u blai ai ya kani ka reng kabaret ya ka bangio iru ha ka kitab jong Daniel khatar bala pensri me ka reng kabaret kum umrat klau ban pensisya ba kani ka por ki por shiteng por ka yang syajar arspa andre posni la ne syajar arspa andre posnam ngila ban pulih ha ka kitab jibat pau khatar ka ban riu ba kumnu kani ka briu ka bayang ka pang lai ka hapan phet namar ka jing penshitom ben riklau hadu syajar arspa andre pau sngi la ne syajar arspa andre posnam bat kumbala batai ngipunan kam ya ka Julian calendar ya menta bat kadan lais pa Andrew pusan sni andre ka calendar jogi jiu bat habat ho ya kani la tho da ngala ong la tho da u jiu bolong Daniel
balat ho kata ka rukom ba kila ba smuthu ba kani ka don laispa andre posing ha ka shisnam te kani ka irap ini ban smuthu ba ka yalam yangi shaka chejar arspa andre posing na ne chejar arspa andre posnam ban ngaku ban kli ya I pastor forget me not ha ka bede ba kani ka chejar arspa andre posing na ne snam ke ka bajia na ki ki jingjia ke bajia ha kani ka por jo ka jingi tu pa ladang ipet kat komu Daniel kelanong ke bah nyau kat ke bah arpusan bat Daniel kelanong ke bah pra kat ke bah khatwei hidu khat lai kidon kat tu kini gijingjia ke bang lasot hane ka baneng kong kalong ba uni umrat khlau ubasau ubala mi na pedeng gitu kimrat ka baneng kong gijingjia kalong ba ukran ben nya ublai ka ba ar ka de gijing penyap ye kiriu khoj dan de gijing pen sistem ben ka de ka bor ba pen sistem ben bat ka balai lapan kela ya kipor bat ya ka hukum jong belai kamtam ya ka hukum ka basau na ka jing mane belai bat ka basau kalong kapor jong ka jing sinsyar jong uta umrat khlau basau lani kita kereng berit kum bala ai hne kapor ka badai ka sisngi kapor kipor bat sitengpor kabalong jar arspa andrew posngi lani snem kabala sedang nadu snem sanspa live phra hadu snem khat news pa khandai phra bat nanta susu nyu I bahang ne ha ka jingjia ka ni kapor kadai ka jing aingu thang barabor ba la penduk da kata kereng ka barit bala bujli ha ka jaka ka jong ukris ha ka ba ulong unong yasai la bujli da kinong yalam jong ka balang ha tu kapor nangta ya ka jing sisa la bread ha ka khandeu ba kibriu ha tu kapor kila bujli no ya ka jing kai jong ka bible bar ka jing kai pateng la pateng nangta ka bakhadu ka ong ba ya ka jaka kentang la pen kelon da kani ka bor jong ni umrat basau la ni kereng ka barit boleh sibon Kubishbun bakla batai gini jingjia bat kini ki jingjia kila jia shisha gini ki shia jar arspa andrew posngi ne shia jar arspa andrew posnam ladangi ni ape ya gini ka chat hangne ka jing sedang jong gini ka shia jar arspa andrew posngi namar bagani ka shia jar arspa andrew posngi kadang dei ka po jong ka arjar laispa sngi ne arjar laispa snem ka syajar arspa repos ngi la nesnam ka sedang nadu udi usnem hang ne bapui sanspa lai pupra hadin ukres kani kareng kalayo kaji itu na upat sya justinian kalayo ya ka bor ban sensyar bat ka bor sen syar nyam halor ki jait nyam barok khoi bat hakini kisnem kuma pui bah ka bible kitab cipet pau ka khot ya kani ka kaya kias bersiting ya kum sau po arbnai ban ada pikhening ngi sau po arbnai ru kami syajar arspa andru posngi nane syajar arspa andru posnam bar ka kut hausnam khat news pa khna pu prati hagani ka por kani ka papal room kala pen kelas bun ki jing sya bat kala pen stam de ki million kala penyap ya ki kristan bat kani hi kadai hagan sya ka palang kristan ka bale ya kani ka ba penyap ya ki kristan ki baile persya ya ka bor jongka te kani kalau sya ka por ka badum ha history kumba la batai te pastor forget minat lang siang tinga kwa ban wanra sakwe pat ka jikli ha ka baide bat kani ban budin ngakwa ban kli pastor albert ka ka por ba kerpang balak dau ha ka kitab Daniel khat ar ka khot ka ba khatwei bat menu kasdang bat ka kut kata ka jingkli nama ha ka kitab Daniel khat ar khatwei ka don biang sakwe pat ka por ka balak dau hang ni Blishpun na kamta katuka jingkali na kwa puli kitab Daniel kulonong bakar kot kuwei ka bala lampang ta but nadu kapor ba on simno ya kata ka jing engu thang ka ba barbor ba on penyang ya kata ka jing jli ka ba penjat kalau syajar aspa nai po sni kata de gnong rem habangi puli ya ka kitab Daniel kulonong bakar berkuwei ka kran ya kia ki bakadu isni ki bakadu but ni la shimru ka kum ka bible ba nadu usnam
sanspa lai puprak la dei hi ia ki bakadu ter hadu snam ka praspa sopsa ke bolong ka ski ke jingkut jong tu ka aja lai spa snam henry bangin yo ya ga jingken pat kumnu kani ka shejar aspa ndai pho ski ka stang mo khniat habangi phai ha kitab u Daniel kalonong ka ba nyo ga khot ka ba pra ga khot ka ba atho ba apsau lakran hadu license shapang kani ka reng ka baret ka ban le ayu ka ban putno ya kita ki lightly ki reng na kita ki totally ki reng ka bumut ba kani ka bor ka bang le te menta ka papasti ka ban sale ayu ka ban sa pendu no ya kita ki lightly ki hima na kita ki totally ki hima ko mangitip ka vandal ka visigot ba ka ostugot kam shem la don shu henry ke ek bang aku ban ong bangin yo padi ya gajing kain nama la dangi shem yo usnam kanyos pa nai pupra kadi ka jingkut jong kani ka bor bat bangin yo ya gajing kain halor kani ngide ban maru ba ladangi khati kan ya kani ka shejar nyospa knai pupra dangi khati shejar aspa knai pho balong kat kumbala kren ha kitab u Daniel kai ke baca kalong ba ngiyo yusnam sanspa pra ka bomut kedi kesnam jong kajing sang ya kedi kajing ken ban yitip ru ba de hausnam sanspa pra bakani kabor kala pendu ya kawe kereng kebade ka hijab bener bistegot semua nanta hausnam sanspa lai pusau kala pendu ya ka vandals nanta hausnam sanspa lai pra kala pendu ya ka osgot bade hausnam ru bakada yo snon ya kabor benong ukli ya kanyam berkuncuru ya kakam san himasima Tingala ong ba usnam sanspa pra kadi kajing snang jong kani ka shijar aspa knai pho snam but ya kajingkut hi kadi hausnam kanyospa knai pho pra ka bolong ka jingkut jong kani ka bor bishpun Khuble bun ye ki pshai nam ta ki parlok ki ba perkhat ba kani ka shijar aspa khandai pho sngi la ne snam kadai da kwe par ka por namar kala permi ka jing ya persha haga jing sotho namar ba ko ong hangni ba kan don shiaja arspa ndri phosngi kapor am taka reng gabaret kan ba hangni par ko ong ba kut hadin shiaja arspa na kusnam ka jing persai ko long ba laringi khenya ka shiaja arspa ndri phosngi la nisnam ka sedang hausnam sanspa lai kupra ndri ka shiaja arspa khandai pho ka sedang nadu usnam sanspa pra nadu bagani ka reng gabaret ka sedang ban job ya ka weina kitu ki hima lani ki reng ki ba kalau berdoa kita layak pat nak hima pagan Rome. Jadi kalau kita basyai, bahkan ni kapor jongka kasdang lalu samsung spapra, pada kakut no house name siajar news pak kena bupra. Kai kabajia hak ni kapor kalkum ke history kalau ba way na ukli jongka ni kabalang ke papal Rome. Hak ba orang kumno hak tu kapor. Long ba France kalau hima ke Klein ha Europe. Law makala hier tma Persia yu kli jok ni kabalang kala kemi u ring raw but long ba uni bro kli jok ka papal Rome jok ni kabalang Kristan laong ba ula du no e ka bor jok ka pat hadin bala du ni ka bor ka perthai ka perkhat ba anum don shu u the way pat u ban mi hadin jok o te kata ka jing batai bangila ban suthu ba kani ka shejar arspa dai pos ni la nisnam kadang dei ka ju hi kadang hap hi hagen ka jingbatai jo ka jingthulpa arja laispa sngilan islam tinga kuwa bangin poi ga jingli sha I pastor forget me not katkum u angel u bakren u Daniel ke ei ka banjia haga bakut jong ka arja laispa snam Blai shibon habangi pai katkum Daniel kanong ka ba pra ka khot ka ba sau Hani kaya tu ini bahaya kata kejaka kentang kebala penjaklia lani kebala hawai kebala penjaklia raka reng kebarit lani taumrat pan penkhoj no eka par hadin hajar laispa sngi lani snem on penkhoj ya kata kejaka kentang
aku boleh shibun kata kejing batai bangila banjo ni kalau ba hadin ke arjar lais ba snam kandon kejing penkoi ya ka jaka kentang ban suatu shishu ya kejing mut jong kani kejing itu lupa bat bangin ngin jam seprang na try kadon kami gi bangin pai biang sya ka testament ka barem bangin suatu ya kani kejing penkoi no ya ka jaka kentang tinggal kuat ban clear ni ka por ya i Pastor Kelvin ke Bible ke batai ya artli ki jaka kentang ka way habneng by ka way ka blat how do Moses but ka way pat ka blat seng habneng do ka way do Moses but ka way blat seng do blay habneng ti ka ka jing betha ka bo blay ulai how Moses ha ka by day ban shna ya ka jaka kentang ko sibuan abang ipuli ke kitab ke Exodus kunong gabar pursan Exodus kunong gabar pursan na do dekat ke ba pra ke kendai hang tu ke ya thu yang i ba sapang ke jing ptha ke jong blai man bantai lani bantau ya ke tabernacle kat kumba lapen i ya ke dur ana ko ang mut lapen i ya ke dur ya kata ke ya ke blueprint ke ong na ke kentin lapen i how Moses ya kata ke dur ya kata ke plan ke bau blai ula plan pat kat kum kata ke plan ke jong blai kat kum kata ke jing design ke jong blai bau Moses un tau ya ke jaka kentang ya ke tabernacle batru wat ya ki jingbu jong ka baro ki jingbu ki badan ha gani ka tabernacle dai ban sna ya ki kat kum ke jing tha ke jong blai but lada people ter adu kat kendai si pau kat way kat ar pencam ya kitu kijing peta kijing batai kijing belai mo kum no ban sna daki ai an pendan kam ya ha kijing sna ha kijing tau ya ganeka tabernacle hendai nga kwa si pin pulih ya kitu kat pencam ba kijing batai kalong ke basai ha ke bible pa kum no Moses sudah ban sna ya ganeka tabernacle aku boleh shibun ni layo kejing tha do boleh dei kum ban sna ya kene kejaga kentang ke bang i kene kejaga kentang kadon atri ki kamera ko we kene kejaga kentang par ko we kejaga kentang tam bat ha po jo kene kejaga kentang kidon ki kum no ki furniture na ki tiar ki ba labu hasua ba pendrung se kejaga kentang kadon kaduan jo kejing kenya angu kadon sa kadabor ban site ban pengkhuj nang tada nirung sa kejaga kentang kadon kami jo pu pen i nang ta kadon ding penyang syarak nang ta niyo i ba kadon sa kaduan jo kejing angu thang ubi nang ta kadon keperda ka ba penya klat ya kani bat sakaweru adalah rung syapo jo kejaga kentang bat kadon kani ka ke Ark of Covenant dan ke senduk ke jutang. But hang ni kalau kum ke cat bo beli ya keren but Moses but Israel Israel. Di kani ke bo beli ula patha kumbala yalam khmat bagi jing batai jong i Pastor Kelvin. Di yakwa ban kliya kini ke por ya i Pastor Forget Me Not. Ke ka thong ke jong beli ha kani ke sngi jong ke jing penyesu ke bakhadu ini kini kapor jong kajing pun kuj ya kajaka kentang na kapor nomor baka kakren ba an pun kuj ya kini kajaka kentang jaka kentang tam let's say sure ba pin kren ha ka bade ba kini kasngi jong kajing pensuk lada pila ban prisai karukom baki juknya hakisnam barashisnam knang shoba pin poi ya ka sngi jong kajing pensuk kublai shibon ya kajing kli bangin batai ya kajing pun ko ya gajaka kentang ngidon kamban pai ke testament ke barim ke banyak ban shem na ke kitab Leviticus kelanong ke bakan riu ko yaitu ini ba haka por ke ba kenya hang tu ya kimrat ba haga sngi jong kajing pen yasuk lajit artli ki belang we u belang ban kit ya ka pop jong ki pai ba bat we u de ulang pelai ba hakaba ya uta u
hauta ublang ubala penok ya kata ka jing khalai hakaba uwe unlong ulang pelaj hakaba on penkit pat ya kata ka pop jong ki kon Israel kabala kenya baro sisnem namar hakaba ki kon Israel haba ki lengdok ki kenya namta ki pop jong ki briu ya ka pop jong ki briu la transfer sya ka snam sya tu ulang lani ulang brot perkumta ya tu ka snam kabala ot na tu ulang latu ulang brot la sim lara seka kentang bala senreit ha to gajan perda bat kapop jenggi kon Israel baro sistem kaladon hangto bar kelasa hangto bat andala poi pak kata kapor kesni jong ka jing penyesuk ha kaba ulung dok udai ban rung no seka keba kentang tam ha kaba unra bar kata kapop jong kibreu bat kita kepala senrei hangta pat un kenyaru ialah di da uwe umasi lengrau ke Bible ke itu ingi ba un penlong ke jing penia sukru ialah di ba un om yap hakata ka jaka ke ba kentang tam hak ba kuburom jong ublei namar ubri uba pop umla bandrung hata ka jaka ke ba kentang tam ba kadon kuburom ke jong blei bat ka rukom ya ke ba ulungdo unrung syakata ka jaka kentang tam ladangi pej ha ka Leviticus long ke ba kan riu kut khot ke ba ar ba udai ban rung tang sisin sisnem bayo unyap no but haka Hebrew kalau ke bakhandai ke khot ke bah nyor ke thu ini ba ulung do rung tang sisin haka sisnem but unwanra bat ka snam jong kata ke jingknya bu un senrek halor jong kata ka baki on ke mercy seat kata ke jingtap isn a hangta ka don ke jing isn a ke jong play haka ba un map ikipop jong kibreu hakaba ulung do usenrek ya kata ka snam hata hanyau sin ka bangi sem na Leviticus khandru lonong ko khot ka bakhat khandai but ulung do un rung serta ba un kenya ya kata ka jing kenya penyasuk ba un pelong ya ka jing penyasuk kade ha ka sni ka ba sipeu jong ubnai ubah nyau ka bangi sem nadu ka na ka Leviticus lonong ka ba khandru ka lonong ka khot ka ba atho khandai hadu ka ba lai peu hakba ulung do un penlong yang kata kesni jong ke jing penyasuk haktin Hebrew ke ong Yom Kippur ha uta ubnai ubah nyau hakasni ke basip heu ha uta ubnai Tishri but kata kadai kesni jong ke jing penyasuk hakba ulung do urang ba lang do un khoi no ya ta ka jaka kentang tam kabadon syapo do kata ka bentak ba ar jong keneka jaka kentang bat nang ta un sim no eta ka pop jeng kibriu un bu no eka hawe ulang pelait ke batheu yo usoitan ha ka bakhat du un kip ya ka pop jeng kibriu ha ka ba ublei un sapenjot yu nang ta ha ka ta ka sngi kibriu ikon Israel kidai ban le snusi nam ta ki pop jeng ki kidai ban penrit yala dei khmat jong blei bat ya ki pop jeng ki baro dei ban map kata kata kesni keba ublei upnya suk bat kibriu hakaba takas tabernakel kala khoitno amdan suk kapop hapdeng jong kata ka jaga kentang bat hapdeng kibriu jong ublei te kane kesni jong ka jing penyesuk larangi pek katkum ga jing thu lepa keba ka Bible kai thu hakaba ondon ru ka jing pen khoi ya kata ka wei pat ka jaga kentang keba habneng hakaba ujisu ulong urangba langdo jengi larangi pek hak Hebrew kana nong keba khandai kat khot keba khat way bat khat ar ukris ulong urang bat langdo jong kata ka tabernacle ka ba kham khrau bat ka ba kham ha bat haga khot ka ba khat ar ka thu ingi daga snam jong uhi ulalek rung sakata ka jaka ka ba kentang tam ban penlong ka jing penyesuk pat nagam ta ki pop jengi kibreu te kumba ka Bible ka batai haga lenong ka ba khandai Hebrew khandai arpo ar ka ong ba lada klem pen mi snam om dan ka jingmap nam ta ki pop jeng kibreu ukris la rung syata da ka snam ka jong uhi ban penyesuk nam ta ki pop jengi bar kata ka por ka ba ujisu la rung syaka ka ba kentang tam ka ba ngitip ka kum ka jing thu pa jong ka arah jar lais pa sni ka ba on pen khoi ta ka jaka kentang ka dei ha ka ba ha haus nem khat pras pa sau sau la rangi ken kum ka to ka jing thu pa ka ba lai batai menai ka ba sedang saus pa san punya hoswa kris ka ba kut haus nem khat pras pa sau sau badai ka arpo artrik jong ubanai oktobar ka ba hap kata ka sni ka ba sipeu jong ubanai ubah nyau ha ka ba u hairam etson u i ba ujisu la rung sia ka ka ba kentang tam habneng kum urang ba langdo jingi ban yasat am taki pop jingi briu ban penyesuk bat ngi hap mat jong blai
Kubli shibun ya ketika jing batai chongpi. Jika ega bang yu hang ni kalong ba kadang ke jing la niam dan ke jing kenya baro shisnam kuma pila penpau. Ba man kapo ba bri ule pop uwan but ubu ekti haulang buat ba kenya. Maka senam kuma pi ong ba la julit senrek ha kani ka perda. But don kaman pen khut ya ka shisin shisnam but kani ga jujia ha ka posen rai. Ngalap nong ha benai Oktober. But ujurung hang ni shisin shisnam. But urang ba long do ha bandung ni ha pen khut ya ladi. But kani ka por ka ba ha ka tin Hebrew ong Yom Kippur nang tangi khot ka tin khasi kasngi jo ka jing penyusup kan kita gibriu ki ba apply kita ki ba lawan ra yu ulang kenya nam ta ki pop ki badan bentah hagani ka jing ya sai ke jong urang ba lingdo ti ko ma ong ba hadin jong kani lani hagani kasni la ban otno yu pat lang bom shem la apply ki pop jong ki te kurisibun ni jing batai jong ki but ngi snotho ba kini ki jing le ni am ba khoi ki kedo shu Chris ulang berat kedo shu Chris but kumta tertel la ngi pe gini jing la niam kan ni jing singi jok penyesuk kayeng parsi ya ka ha ka Bible tinga shwa bungi poi shi ka jing mut jong ni ka jing pun khut shi shai kan ka jak katang mang yu ibadah pun khut shi sha ya ka jak katang ha ka po jong Moses mahaban pun khut no ya kan ka temple namar kasnam bala senrek ha ka jingker jong kan ni ka jingka jong ka jak kentang tam la ni ka jak kentang ti ngaku apa kali Pastor Albert ke ba jia ha ka sngi ke ba uji sukres uyap kumnu ngila ban smooth ho ba kini ki baro ki ba la jule de ki jiu ka kedo sukres Bishbun namta katuga jikali. Haga gospel katkum uyo honest kalau nong kabaka kandai kat balai ko. News mo ya kawe kantin kabau jisu uperta la pendap. Kini kantin kiba ujisu la perta la pendap kabamut. Baya kita kiciknya jikiam baro ublay ula penduk no. But kembala lamprang menta baka kabala jaha itu kipor hendai ba kadon kejeng perda kaba penyeklat aliang ya gajaka kentang ba dia gajaka kentang tam. But kani kejeng perda katkum ga gospel Matius kalau nong ba arpunyo ga kot pastan way ka Bible ko ong hakmi iru ka jingka ka tempel kalakat arbenta. Ngisutu ba kemelong hakipon mensyua ba ya kani kejeng perda ka ba penyeklat ya gajaka kentang ba ya gajaka kentang tam. Omla menu ban yoi ubriu ubayoi ya kajaka kentang tam ula banyam andre habau jusu la yap halol gading na ka Bible ko ong baya kani kajaka kentang la le ayu ya kani kajak pada la pengkat aliang ban pin scam halor kani ban pinisha halor kani ba ka Bible ko ong haga siti ka ba u pol tho kolosai kolonong ba adu ka kasau habalala pendamno ya kakot jikular balatho hakiniam kirkom ulaweng no ru yaka udah standar yaka ha kadipna ngisutu bahdin ketingyap jong justus ini kejiknya jikiam kejeng leniam ha kani kejaka kentang ke bekerja bertai kelakun no blushpur kubri shibun ya gaji pensai jong pi halor gani ka kamat tingis mutu shai ba kumbala kren ha kitab Daniel ba hamar shiteng jong ka shitayo ka basa jong ka nyupo tayo an otno yo Messiah pa gani gaji otno ka yeng ru ya ka jing yap jong Jesus Christ par ka ega bla jia kalong ba kaladon ka jing kat jong ka jing kier jong temple ha Jerusalem ha kasni bo Chris uyap halo gadik na Calvary bar kani ka pan iba kini jing na nyambar khoi kila kutno nyemdan kam shu bandang lek plai ki pop jongi ha ulingdo namar ba Chris ulakit ki pop jongi baro ba ngidan ka man lek so Jesus Christ bala pan ba ki pop jonga ba ki pop jong pi kubri shibun ye kini jing batai bat ngakwa ba singnya ninya pek biang
ya kini ka jing batai haka bangin ya pej ya kini ka por knang mengin smooth hu ba ngila jam ya ka wei pa ka wei ka por jo ka jing batai haka jing ya thu pa la ringi pej ya kini ka dur ngin pej dia la ringi pej hang ni pila banyo iba kumbang lekre ni kini ka arja lais pa sngi dan arja lais pa snam kelas dang lalu south snam south pa san pinyo bang lekren ba ka nyo poteo dan ka south pa knai pos ngi las ne snam ka kur snam lai pusau hadin balan themau yo Stefan balakan tan ke jai review bal hadin kani ka gospel kala le chi gentle ba chi ki brio baro jong ka perthai ba ka jing pen em ka ya baro ka jing thmu ka jong blai ba ki kisinran ju kin priang koleks dong ka perthai kala don ka po jo ka jing pen stomben ha ka po jo ki patsha na do ki patsha Diocletian Nero berkem ta terter kala don ka jing pen stomben ki brio jo blai ba kila priang koleng ha ka po jo ki apostol kala le ha ki benta ba phe jo ka perthai banyalap ka gospel dari kani ka hima room ka ba ki apostol ki em kala ya piano ki po benta bat kala mi ka we ka reng ka barit ka ba ki khor ka papal room ka room ba kala kristan do sam pak lai pufra bat kumnu kani kala penstom ben pat ki kristan kala bread ki jinsha kala pen kala shibun ki jikai jo ka bible bat ka bo jo ka kala ne tang hadu syajar news pak lai pufra hadin bala ring brau ya unong yalam niam jongka da Wayne General Jong Napoleon te nangta ngia isu hadin kini ka sejar news pa kena pupra kaladan kapor ka badangsa bar ka kata kapor ka badangsa kata ka jikpen khuj ka jaka kentang te kane ka jikpen khuj ka jaka kentang kala jiau sam khat praspa sapusau te kumbalai kena de pastor forget me not ba hagasmi jo ka jingpen yesuk urang ba lingdo ujurung sya kene ka jaka kentang banya sat khadu khatwai nagam ta gijai menriu bat kino ki ba am shimla shem ya ka keteng joki ba kiladon hakata kitab ya ka ba ki pop joki lama bala otno ekino pat lang jo blai ti nadu sam khat praspa sapasau ngi smutu ba Jesus Christ pula rung sya ka jaka kentang tam banya sat ki pop jonga ba ki pop joki bat ka jing bishar kala sedang ka jing mut jong ka jing put khut ya ka jaka kentang kumut ba urang ba lingdo ula rung sya ka jaka kentang tam banya sat nakam taki pop jonga ba ki pop jongki te ukris pat simlami nakani ka jaka kentang tam ya ka bo yasa taki pop jongki ba ki pop jonga hadu mta kide kisngi ka jingkli ka ba ya kwa ban kli ya pastor Calvin habakum ta ka ka jingmut ya ki brio jo play hatu don je fair kumnu brio em hagini kisngi Blessibun ya kata ka jingkali bada tak kani ka kubor ka bangi puli menta ya kamta ka jingya dai bad kani ka araja lai spasni kadai ka kubor ka badan kame naga benta jongi ki ba em hagini kisngi bad ki por ki ba kado ba nyet bangi em ba milong ki brio ki em haswa ka jingwan ASEAN ka jong Jesus Christ Bat ke lembaga ni kejing pulih kejongi ngisung tu ro bangila im hatamir jo bakot bat ka kaladai ka por yang bangin penkrek ya ladi bangin kendit benriu na kejing yo thia kejongi ku mangil yo I bah ka por u we na kinong yalap bala yalap shirham sepang kejingwan jong Jesus Christ dari William Miller ula tentu ya kibriu ban penkrek na kata kejingwan ASEAN kejong Jesus Christ Henry Hoyt ladon lasi mungkin ong ka kejingwan ASEAN jong Jesus Christ kam siam jah haus dam kat pras pa sau Henry ka kam don pat kejing baklah kejing yalap jong William Miller ba ya kejing puli jong ya kejing thu lupa kejing baklah ka long tang ya ka jing jah kata kedai bu crunch pang kejingwan jong Jesus Christ nekat baga jing jah kedai bau Jesus rung spok ka kentang tam pan khuat ya ka kentang kumbala batai menek Nei ka kwa ban puli hak ni kapon ka sitiu pol sekinong room kalau nong ka bakat lai sitiu pol sekinong room kalau nong ka bakat lai ngin puli na du ka bakat wei kan ni ka long ka jingkan tu nak benta jongi ki ba em hak sngi
ki por ki ba khadu abangi tep bangi don haki hatamir jong ka bakot ka ei ka bangi dai ban le ko aban puli ka ongkum ni bat ya kan ni habangi itu ya ka ya ba menta ladap biang ka por yangi ban ki jot na ka bayo athia namar menta ka jingpen em ka kham hajan yangi ya ka ba men bangi langai kat ar kamiet kata kalanang dir no shibun te ka sngi kalajan namar kata tungin ya bret no ya kita ki jingle jong ka jingdom patungin ya kieng no ya ki atia jong ka jing shai tungin ya ya dale don akor kum ha persya kasni o jing di kiat khenwen bat ha ke jing ya buat am ha ke jing ya kai kan thai bat ke baya nuti ja clear am ha ke baya mai bat ke baya pihuen kata gade ke jing khot ke jing kan tu ke jong u apsal Paul syaki bangai syaki Kristan mo kata gade ke bekin le ka bala dai ka por ba bagian keno na ke jing ya thia ke jing ya thia ka ba kan jaman sim ke jong pi ba jong a sila da ngimpat pun kre ban siam yu Jesus Christ lada ya ke jing em ke jong yang pat pun kuat kuma ya keren ru sepang ke jing pun kuat ya ke jaga kentang tam ka ba konsan gade ke jing pun kuat ya ke jing em ke jong ni ke jing em ke jaman sim ke jong ni lada ngimpat pun kuat ya ke jong ke jing em kala dai ke por bangin ke jot na ke bayo thia ani ka ong syusyur bangin kieng ya ki atiar jong nu ki atiar jong ke jing shai ki atiar jong Jesus Christ bangin kop yau jisu ha ke jing em ke jongi pat shu roh ni kong bangin ya dale don akor bangin long kita ki bayai ne ha Jesus Christ ki bayai bat Jesus Christ ha ke jing em ke jongi ke ba man la ke sngi shwa bangin poi sha ke bakut kata ngi sungu kuman bangin don ye ke kubor ke ni ke jing thok jong apostol Paul ke ba kentu yangi kumnu bangin le ha bangin sungu thu bangin em ke sngi ki ba ha ki por ke ba khadu kepada kong syua dengan penkut kino na kabayo atia king no iki atiar jong kecing syai yat hau Jesus Christ yat baru Jesus Christ hadu kata ke seni keba bunuan ni keban syau yang ni sya kata ke ying beneng ke bula pen krek yang ta jongi ku bless you buat publish bol ke jing ketu jong pi oi kumnu bangi de ban em la patha la kan tu do pol but kadon ke jing apher ke e ke bangi le ke jing em jongi kadon ke jing ta ya ka ban sawan te ku publish bol but kum bangi lai kren ba ka klas pa sa pasau ke ke jing sedang jong ke jing bisha ane ke jing pen khot ya ka temple ke jing room jong Jesus Christ balong ne sa ke pop jonga ke pop jong pi but kum ba ki kun Israel ha ke ne ke singi jong penyesuk lo ba kita duai di pais ublay kade ka poring ngin pais ublay ngin bread ke jing jong ke jing dom ti bonsin ngi crash pang ke jing bishar ngi ju shapting badon ki ba perkhat ba ke jing bishar kade hading ke jingwan arsin jong Jesus Christ ndeke ek ba ka bible ka kan ha kitab ti pau khat ar khat bunyo o shapting yu ublay namar ke jing bishar kalawan te kapor bangin shapting kamdai hadin ke jingwan arsin jong Jesus Christ ndeke reshwa ke jingwan arsin jong Jesus para bangi shifting nama jing bishar kelawan ndrek hatu kum ki bridge blay ni hapan shifting ko bangi shifting ya nong shun blay ko bangi shifting yu uksoy kwa bang clear pastor forget me not ka ka jing kular nagamda ki bridge ki jo blay udan haba ukran pang ka jing bishar bila banyak sekali pasal forget minat ke jingkular bau beli udan nam tagi briu jo kam tam aba crunch pang bisa Kublai sibon ya ke jing keli ublai udon ya ke jing kela keba un pen im bat un pelaj ya kita ki briu ke jong ki ba shepting ki ba sumar ya ki hukum ki jong blai hakaba kam tam ya i ba hakalanong keba khan riu jong kitab jing man pau ba kita ki nyau teliki klam kinom lak banwan hai ta ki briu ki ba shepting ya ublai ki ba sumar ya ki hukum ki jong ublai un pelaj ya ki hukum kata kapor ke ba ek jenjar ublai un ai ki ya kabam hukum kata kapor ublai un pendap ya ki bar ublai ru un long ka jakare ya ki ko manyu ina kitab sam kalnong ke ba khandai phuai
hak bau ble ukular bau unlong kajakari ik briu ju ke syepting yu ke sumar ki hukum ki jong ka kadai ke jingkular ke mau beli ai na kata ki beri ke jau ki ba ap untuk jingwan arsen ke jau Jesus Christ ba ki sngi jadi jinjar beli usubar ki beri ke ubar kim dan kam man setting ba ka kai ke baki dan kam man le kalong ba kane ke jing setting hi kalong bakin dan ke jing ye yu beli ko ngu yu beli kare ke jing burom yu beli haki ek ba baki malakran do pol no konkuren penang kebiji pole kue ki ibarat penang buromi ublay ti kawai pat ka jingkular ha ka baidei bat ka jing bisha kalong bangi unong bishar jongi udai ublay bat unong yasa jongi udai Jesus Christ belong ublay ti kadon ka jingkular na kapta kibri ki ublay ba compare ka no ki pop philale haba phiwan chu laki saw han kin sali ka kayor ngidon urang ba lingdo banyak sat nanti pop jonga pop jopi haga siang ngim dan kam shu bar shepting tingin kam ban shuwan shu ku porlok jongi uta balayap shisin nakam taki pop jongi uta ulok kloy ban ba ki pop jongi lari puli hebru kan nong ka ba yaud kan ka arfnyo hang tungi shem ke jingkula ka ba ble u ai hangi ba ling ba ukris ngila ban yeng haga taka singi jabe jibisha Dakap ngikum kinong pop ngim la banyak kemak joblay. Ini dekat senam ju Jesus Christ kumba kalong haga kitab Sekaria baudon itu uwe Briu Joshua uyeng hang tu banong bau syaitan ulah penrem yu ulong bapop. Ini Jesus Christ ulah kloy ban ai daki janku ka hok ju ban weng no ki jan ki bat ngit na u. Kani kalong ka jingkulan ta jauhi bat jonga. Habang iam kini kesini ke bakdo ban ap ke jingwan asin jo Jesus Christ ban ngiyeng haga jing bishar to tip u jisu u kloy ban ai ke jan ku ka hok la de kloy ban fly ki pop jong phi ki pop jong nga dengan ngis kem baga jing sno thu jong ni ya ka por ka ba jrong tam ha ka jing thu pa ka yarap ingi kumno bangi de ban im ban sno te kena bangi don urang ba ling do jisu dan habneng menyasai ka por ka sapoy bo jisu unmi no na ka jaka kentang bat nginom la shu ban fly ki pop jongi kum bala kren ha ka kitab jing pen pau kanong ka ba al ka khat ka ba khat we ba khat al ba hadin mu jisu la mi no ki ba pop ki nang sa ki ba pop ki ba hok ki nang sa ki ba hok am don shu ka por jo ka jing kla ka pomot te ka ni ku bor jo ka al jalai spa sngi kum ba ka long saus ba khandai posnem ka por bala ai ki jiu ban kla ka bomot ka ni ka ar jalai spa sngi kalong kum ka jing thu pa bayangi rula ai ka por bat kan sakut anda bu Chris mi no na ka kanta kuble shibun ipi baro ki blai shimenta ha kane ka panel discussion ha ka bede ber ka kitab chung Daniel pra khandai ka bede ber kane ka por ka bejong tam ka history tu blin kurku ya piki polok la da kanu kanu ka jingkli pila ban bu i ka jingkli jong pi hang tu ha comment box ne item khnang bangila ban juba pi jingkli ki jong pi blin kurku de sho bangin penwai ngakwa ban kerpat ya i pastor is Cameron Manyalang yang kita doai. Ini doai. Au boleh buka jing bahab ne ngai ngu eme namar ka jing shai ka bamila ai hangi lembau muslim ko dengan susu. Ya ka kien ka be em ka jome khamtam ya ka kitab Daniel. Ku boleh shibun ya thwa ba mem sham laburi mila ai yangi ka jing shai ba khamtam bengla bun kre ya gini kisi ba kado. To ya rab begini kubur ya ka ke bangli usno baki perlo ke jongi bangin ang la mansan ha ke jing jam sem bak khamtam bangin long kita kipun ke jing shai tama pa try ke like ke jongi ha ke teng ke jong Jesus na ruan